Kasamla Ibapynhun Syiemlieh kalawan rak nam lado na pedeng ki arpu arngot kisamla ki blaya kop hakate ke Jingïakren thei bahabrio kabla tip keteng kum ka Mrs Glamour 2017 layo jingtip maka Jingïakren kalong hakamis ne Mrs kalong ka baya khat ba namar ka jingwan jongki thei bahabrio ki bana kaleng kari India ki badan ki kerdan pape ropen Hendrei kata ka klem shimla penduk mensiam hakabala pelong sindon ya kasamla Ibapynhun bakan yo ban lejmi kemat yakari India haka Jingïakren Mrs Glamour International ke Banselong ha Belgium haka arhu pratrek ubna Julieu mentau snam habai dei bakate ke Jingïakren pedang jong ka Ibapynhun ya nam ladu ka Batisi TV klalej ya ban yakendo ya kini kasamla po ka yengsa ka jong ka badan hakwinain bat habayo ban yakren markman layo ya ban tip syapang ka Jingïakren lenti jong ka hachua bakan poi syakate ka thong ningkong sedang yakni ka ban let yakni ki beauty pageant kade house nam araja khat san ngasdang haka look of the year ka balong hanehu hendinga klem poi sha ka thong jang ka jing job hendinga shu poi tang haka finalist into top 5 kade first time jonga kalong nervous nga klem la ban chuba bhai ki jing keliru te ban ya ro klem pat dan experience ma te hadian jong ka to kawai ru pa banga sedang ki beauty pageant am pangalek ki fashion show ikum tulong ngamjue support na yang hendri nga lehin la dia na yang national ki parlok jonga kidan ban nga hendri kidan hi ki bathut de nga ki amba kamlong ka babhama kalong kuman shu ong no kalong disrespectful kalong very like kawsniu kan kalong kham akor ki ong hendri nga pa de nga dan hi ka thong la dia nga dan ka thong la dia ban nga di ban poi ka thong man job mo kuman shu ong no Hendri after look of the year nga sedang menjoin ki fashion show ikum tu ngalong freelance bikum tu nga sedang meli ki fashion show te hadian jom kitu tengah let pada ka kadan ka beauty pageant ka balapan ya ada ka na jawai te jangka winter queen ara jakan rio tengah join ha ka turu nga contest hendri nga klem poisha job teng bang ngalong second runners up hadian jong ketua teman tapat ngalia ikan ni hendai jing syang ala ong bit bangan liat tangki fashion show ngam dan jing mood show ngam dan jing kermen ma ban one pie me syaka beauty pageant hendai nga kendua imam nu pun segel badir Mrs International Asia I amun siam be nga kendua tang sisian hendai I ong nga ba I saw something in you I know you can do it I know you have it in you I amun siam be nga I motivate nga ma hendai delang bajung I mga sedang kim yang kata thong banga don haman siam ma de jing shisha na yang kim ai man siam yang ki ong bai lab yang concentrate ha jing puli ho ot nga concentrate ha jing puli nga dak pendep ka BA ha women's college ar ja khan rio ndi man ta pa di lang ba ka jing ai man siam jing I ba ka jing thrang shisha jonga ba ka jing duai ka jing treshi tom hi ndi ngam poi prakhat ba kani ka pangsnget kan don khali jonga man ta nga sedang kadi ka fashion show am ka ba long ha so ra ha hajar khat saw ngasulia kum tu nang sisien kade bade ka hypnotize kidan fashion show bakat kalong kum music festival ma te ngasuya te kidan ki palok janga ki ba ong khile join ma tenga join ngasuya nang sisien and after that ngas dang look of the year long nang tuhi kas dang kalti jonga ken ngas ngutanat ban su jan ngaset kap ki jan e kum tu ngaset su hila dia ban phong hila dia te kidan ki jan ru ma long ki bam dan ba phong show kum tu tengah stay bang tengah odd nga khabi te jeng email ki ong bali akum ni longki complain ma ki dom yang ting dengan la de pong dengan la pong pat ki tenat tengah sai su tengah su tenat ru ban let jakama ban let tracking e kum tu ba ki parlong ki designer ki banga ngojan ba ki ba alman siam shisha nga ide anti Elizabeth idan boutique halaim kra te jong wan plang te I wan plang na po maulai te I palok jonga hi my best friend Amy Manpa itu the designer I share I'm sim nga Mrs Glamour is something kadai ka nga ngasngo ba kadai ka jingpli lat nga jingpli linti nga ma ke eg banga thrang nga tip bangan sayo ha bo lang ba Miss Glamour ti nga let ya ka Miss Glamour nga la practice ha nga ya ti lang ba kajing rap lu jeng mam nu pur bai I sim nga deng I pihika yang aku nu ban long confident ha stage ban juba hi jing kli daki wan kumnu ki tips mo katakan ka Miss Glamour pageant nga tip kan de kala nga ban play long kajing thrang jonga ban rap ban kiwe kam tam society actually nga kamle audition ka de through telephone
kishu call yang ki dan sangut ki judge and ki call yang ki kli ngala long ki kli about politics ti pang my personal ti ki kli pang ki friends e kum tu te balai ba kwa ban join kita hi ande nga khlam poi perkhat bangan sa jet namar ba ka weiru long nga khlam pin khrea moi la dia ba ken phone kum ta kishu ong bai ba kishu phone bai kishu kli ba kishu ong ba mentang la don hang ni sangut tingi don loudspeaker tingin kli pi sa jubab tinga khlam pen khrea khlam tep hiru mangan sa jet te kita hi kajing syam jong amo baru ki arpho arngot ki ba wan lang ki long very smart ki start ki nang bhabanya karniang ru kabyang dapat hangapat nga khamlongkot mo iki tengam idan jingkermen ni la dia wala nga thrang si sharu nga long nga le ran mo kadan ni khendia te jing sngoduna hala dia ndinga pe iki ki jrong ki byang lut te kawai ru ki wana ki na sor mo kum na Delhi na po Calcutta na Bangalore na Kerala ki wan tina Assam na kibun te ki bawan ting iki byang lut Henry hala dia pa ngala tiang along nervous ngala perkhat bit harai hang ni te ngam lama ban late through I could feel pressure on all sides Henry ngala shu pen be la dia ngashu long confident but then I enjoy my whole program ka stage ka balong pa pentiang ba kende anga ka di question round nama shoba ka banlong ka final ruam gila don lupa ka question round tu kisong sangut ki judge long different room kum tu tingi hab le ban kin kli yang kum ba 7 to 6 questions ni hab jawab bi ki kin kli la ka jong kum tu ngi hab le room bit aman na badan ki judge ting ala ting handre ho nga khlam ino iwiru jing kli kat baki kli nga jawab be naman sim te nga khlam ino iwi jing kli ru naman la ki judge te nga shu ong bit nga shu dan jing kelmen ha kata hi ka question round nga ya dung la practice ba te ka de ka question round ka ba nga tiang ba kan ki jingkli ki wan kum kita ki kli ba lada phidon kala na kamanta jong society e ka ba phila ban le kata ka jingkli ba ngayo te but pang personal family ing to problem te ki kli lai ke e ka ba phi ba be hadu manta ka we ke e ka ba jing ba kla jong phi ka ba phi ba be hadu manta te ba pang society ka jubab pang jonga kamtam pang kani ka youth ma ki ang ke eke ba fikwa pang society ke eke ba fila ban le na ka banta society tinga nga jubab nga ong ba I want to use my voice to all women that we all can stand confidently, we all have a inner beauty which God gives us and that we should not be afraid to do anything because we are blessed with that power to create and take part to create the nature so nga prakhat e kata hi nga ong ba nga kwa ban slur ki kan thei kam tam ki to ki bam don lat ma ban ki kwa ban ya ja kum ha kan ni kan ti ni kum ha ki ek ba ki kwa ban le nga kwa ban ai man sem nang ki ban le sha po Belgium nga kin sa shim grooming class yang sha bangal sha thia ya ka ba man tang apan khre la diru tang ba nga mentang adang pen create ka passport meka visa te banle ka grooming session e to baru khat kin sahi kai kin sashim yang ni shi tayo e kin sapni kai yang kin salit lang ru ban nga ki don jong imam Eldora ibadeiru umjo I national director jong kamis Glamour ngakwa banyarap ya ki balong ko mga ki bakwa ki bad kwa ban poi Chaka thong joga jingjok Henry Kim yo alat Kim yo nanti nga request ba Kim day ban kan randien nga request shisha na du man sim ba ki day ban don ka thong ban make a plan and work hard for it you will succeed tinga kwa ban rap biki ban poi I want my voice to reach to those banga kwa ki kin long strong kam tam yakito ma ba ong no ko mga mo nga nethui phi long nga wan na kasnong ka bam pat pau ka ba nang kandong ha mo baret tam hanong pok man shuong no nga habang ali shi long ki fashion show nga li beauty pageant am idan hi ki briote ki ba ong nga ba pet de na boy pet ka boy igum to la le start hindi nga le start hindi nga shulong confident nga pasyang ban long confident sila di man pin ka sap la jong hindi ki brio pa di ki prakhat no ba le start pet le wan na boy ba ong ki kren
lai pujat mo handre ngam pensengap hawa kidan kisian bangayam ngam perkhat ikum tu handre ngam perkhat ngam bu kita hadu haman siem kan ngam ban bu nuat ne bangan kenran dia handre ngam bu iki kum penban kum ki ketian ki ba penslur shu yang abangan yan aku aban ongi baro ngi long kaju ble la thau yang kaju karukam ngi de ban im kaju ngi im kaju ka perthai tingim de ban peji nu hapo mo dan hak manu ban kran snews phang chung ki wei ngi baro ngi long kum ju ngi de ki ju hi ki jing thang te ya ka jing hisang di ban rap lang i wei ngi de ban ailat i ki wei ru kum ju de tangam prakhat ela de ne la da ka de bhai ne wa ne panar ne manu ru garo ne manu ru hande de ban pet hapo i ki wei ngim de ki bahalon de tang ublei te tang ka ta hingan ong nge i me bai biang palan nga kwa me i in wan lang bat nga support Belgium namar ba ngas ngusngan ke mensim ma long ini ai mensim lang mar kliang tengah kerpat ru ya ki pat ba long hasnong ni hayang hasam ki bahayang hasam ki bam kersan ya i ru bakin kersan lang i ba idan kasab ka ba kerpang kumbau ngiru baro ngidan bleu la ai hangi te me i ru idan kasab ma kerpat ba kini rap lam ya i ken ban sponsor long ba inpoi lang sya kathong namar ba la shaida job ndai tang me i ba comment ndai tang manga ba comment handi baro kari kan comment te hab ya perkhat haban ya rap lang